Hello paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka Moment of Life. Te paralok, mynta sngi ngi, mynne ka sngi baroh shi sngi ngi ïa ñiom beit sha khlaw. Te ka jingleit ñiom jong ngi sha khlaw mynne ka long kaba myntoi shibun eh. Namar ba ngi ïoh ïa kine ki tit. Phi kumto ngi ïoh shi khiew beit. Ka jingkhia ka long kumba 5 kilo ei ei. Te paralok, ka kyrteng jong kine ki tit ka dei ki tit jwat. Te phi lah ban mutdur, phi lah ban buh ka jingkylli ha lade shimet. Kine ki tit ki mih ha khyndew ne ki mih ha dieng. Ngan ïathuh ïa phi paralok ba kine ki tit ki mih ha ki dieng pyut. Te kine ki tit lehse bun na pdeng jong phi ruh phi tieng. Mar shu ong tit phi tieng namar ba bun hi ki briew kiba buh ait tit ki ïap. Hynrei paralok ngi, ma ngi shi paralok ngi dei ki briew kiba la expert bha, kiba la pro bha ban peit, ban examine ïa ki jait tit kiba long kumno. Te kine ki tit ym lei lei, lada ngi bam ngin ym ïap, ngin ym buh ait tit ngin ym ïap. Te paralok, shuwa ba ngin shet ïa kine ki tit, mynta ngin ot shuwa na trai na tdong. Ngin pynkhuid shuwa da kaba ot na tdong kumto. Te la dep ot kumto ngin sait, ynda la dep sait paralok ngin sa shet. Te paralok, ka size jong kine ki tit ki long ki bym da heh than. Ki shu biang hi katto ei ei, phi la i hangne ka video pat kim heh re ki tit te. Ka size jong ki. Te nga tharai kito ki briew kiba bang bha ban bam tit ki la jaw dud hi mynta te. Tangba wat sngewbha paralok, ngim lah ban ai lang ïa phi, sa shu peit ïa kane ka video. Te ka jingpeit jong phi ïa kane ka video ruh shu mutdur beit, ka long beit kumba phi la ïoh ban bam ïa kine ki tit. Mynta ngin sait shuwa ïa kine ki tit. Ynda la dep sait te la long hi ban ïa shet ruh. Long na. La dep sait la khuid kumto. Te mynta ka miet ngin ïa shet ïa kine ki tit ha kane ka karkhana welding jong paralok. Bai, kinar suda. Kinar suda. Karkhana welding. Mynta ka miet ngin pynlong jaka shet. Te paralok, kiei kita ki jingshoh ki jingshaiñ ba ngin ïa shet ïa kine ki tit ha kane ka por. Te hangne ngi don ïa ka umphniang. La dap hi katto. Ngin shet ryngkat bad une u sying. Nangta pat de une u piat. Shynrai. Nangta pat de ngin shet bad kine ki sohmynken. Hap shet sat beit khnang ba ka jingtah jong ngi kan long une ka, khnang ba une ka jhur tit jong ngi kan long kaba bang. Te mynta ngi dang tiew ïa ka umphniang kumto. Te kine ki muslim musla ngi la dep ot. Nangta pat de ngin sa thep noh ïa u tit. Ish. Oh, smoke bih le. Tang ngi muslim musla la ïoh bih lypa. Ynda la ih, ynda la ih le shibit em tip shuh ka jingbang te hai ri hai ri. Te mynta ngi la thep ïa u tit hapoh khiew. Te katno kynta ba u la ih u tit trai? Phi 20 minit la ih. 20 minit? Hooid. Oh, paralok, tang 20 minit la long ban bam. Hooid. Da paralok, mynta ngin ai sa ka mluh. Ngin ai sa ka mluh, ka mluh ngin ai tang khyndiat, ngin ym ai than shibun ïa ka mluh. Te paralok, mynta u tit u la jan ih. Peit hangtu. Oh, mih tdem, jingsma u bih te kan noh tad, jingsma bang te. La dait buit ryndang namar la kwah bam palat. King. King kha king. Oh. Ngi ïa shet tang khyndiat namar ba la miet. La miet ngi la ïa thngan ban ot utu mynne ba shibun um shu don por shuh. Ngi ïa, ngi ot tang khyndiat, lashai ngin sa ïa shet biang. Jaka ba tip top. Ka light u la lip, ngi ïoh da tu ka light. Oh, don bok ba don kine ki dus ki pynimat da kane ka rock light. Te paralok. Kham bun hi na kine ki briew kiba jumlin ban shet ki ong ba lada shet bad ka kiad ka kham bang ma ka jynta. Te ngi de mynta ka sngi ngin pyrshang shet bad ka kiad. To pyni kaei ka kyrteng jong to ka kiad. Ym kha? Kaei? Ka blue ïa u? Ka blue mo, ka blue. OC blue mo ym kha? Te to. Te ngin siat ba ka kiad kumto nga tharai kan bang ba hi kane ka jhur tit jong ngi. To. Hap ai tang khyndiat mo? To. King dei. Tip top mo ym kha? Kine ki tit ki la ih ngin ïa sdang noh ban ïa bam. Ki la dep ih kumne. Te une u nongsiat u la bet bha. Namar ba lip light paralok ka kamera kam da shai bha. Ju slap, shabar ju slap bha, ka lip ka light. Tu wei u dus ngan ring tang na kpoh sharum. Ym kwah pyni dur. Kine ki dus kiba pynïoh ïa ki tit mynne. Arngut. Na im tu phi ïoh ïa kine ki tit na Laiseng mo? Na Laiseng ne Sawseng na jaka? Sha Jansila mo? Hoi ba. Kim kwah pyni dur kine ba ïa ka da kti tu. Tam lele dah ta. Ngam pyni dur shuh ta. Tang ba la dei kine arngut la dei ki legend. Jingbang te. Welding bad tit ong welding lut. Jingbang te. Baik bro. Jingbang. To bam shuh, bam shuh. Eish, bang. Bang. Oh, bang ha. Oh.